Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Dagi po hajar ngut ki pait reungai ke Balang Presbyterian ki bahap po uput usam jong Ribhoi District kilai shimenta ha ke jinge sengba bala pelong daga Ribhoi Synod kabala long ha ke shnong gedok hati ha ke sngi ublei ka khan nyu tarik ulber arjar khat khandai ha ke porman step la pharia ya ka khtian jong ublei do Reverend RK Mirsing bar ha ke por shiteng sngi la pharia ya khtian ublei do Reverend ID Marwin la pensyong kun ya kani gejing seng dak jing ruai be shop mensim nagi kun hon ruai jong gi balang beper jong ka Ribhoi Presbytery but na ka Ribhoi Presbyterian Synod Standing Choir Sia sengau tulang ngakwa ban pensengau yang gi. Ya kan ka kidin ke jong play kan ka por banget pule. Ya kan ka benta. Utrai te ula pait ha u badul ong. Ki leit ha kan ka bor jong me. Mat pelai lagi Israel lagi kidi ke Midian. Ngam som la pha mangai me. Kata ka de jingkeli. Ute ulong ha u atrai. Komnongan pelai lagi Israel, hakmi ka kor jonga kalong ka badok tham ha manase, bat ngaru uba britam haka yeng upa jonga, utrai ulong ha u, sisa nganong lambat me, bat men job ikimidian, kom yaw weo. Kani kalong ka benta, kabang akwa ban dalam jengmot haka ka por ko ki para bangay. Heswa yang bagian ya kan ika phang ka bangla pun pule ha ka bagam joro ha ka bangla sngau ha ka por ngakwa banya to kan dia piji to kana ki belengkot ha ka por apre yang ki prabangai hisin ladon away orang ba na ka thain nong kendong thain kendong bulsin gitip kre briu ke bakam duk jab ham kerdu hagliang baro une orang ba namar ka jingduk jong kata ka yeng kumno kersyanika hagawi ka sigi ulale hasor sulong wangan le wat kambela hasor sulong nama hasor sulong kiri briu ke beruspa ke badap ke biang le sikir ai kam yang kata ka de ka plan jong ne orang ba anda belambi lagi ying sem baliwat dia ke kambela sesulong ulale julami na ying ula syong na bos ula poy shalong Henry tiap hangno ban rung hangno ban wat kam Henry uyo iya ka ying ka bahe ba lagi bun peu malawang hangni ngan rung po jang ka ying hangne ta yo bet ka kambela kum tau le rung po jang ying ula tit jingka ula press yang ka bel balawan mi ta wei kong bali ba pedon kam yano yong nakwa kambela kagi tai kong yong ale rung sepok do ramba ulah rung sepok ulah syong kata kamera syong kai tai kong yong swa bang ini keren dia nak kam mengai kambela ya me ada pimo yong to di swa ada kasaken ba tato wong nanti isa ai kisah tai kong yong ba kendi da grati lane ka milti lane ka lemon tea
tiwi sugar bagam ta ter kalau ong yo dorong ba hari kesi saya ong tama una orang ba olas ngau kulma jemut dakai unpan wong cipang olas ngap jar baru ong kaino kong na ai saya tapi ni dak umso ong ai dak umso una orang bawang dei kong ong pindi dak dana nek dan fruity dan masa dan Coca-Cola ka Sprite ka Lychee ka Fanta apple bergui hang neru nang menjumpa undi dakแต่ว่าคำบังกับคำเชี่ยพี่เดี๋ยวเราสาวชิพังเก่งเนาะก็มันน่าให้กันจริงดีไอ้งาตั้งก็กำมดบอกว่าแต่เดินตั้งก็ไปก็เดินกับเพลงแต่ที่กองไอ้เด็กทางนี้เดินบิสเลอรี่เบลลี่รูปากับเบสอะควาเรนโบว์ดรอปส์มั้งกิเดลี่พิวร์ยาควาฟินาบัดกำจัดแต่ทางนี้รู้เดี๋ยวรงบ้าเราจะกระดาษคลีกองเก่งเนาะนายayah nga mentatang iwe ikhlas basuda amdan iye uang tarumba mo ini ikong iong tongan ayah ikhlas basuda imam dan imam dan iye po tangbangan ayah kelas kebam no ngan ayah steel glass aluminium glass ceramic glass wooden glass iron glass plastic glass paper glass hang neru aso kumar jemut hang wakadu uang kaino kong ngan ayah nga ang ne wala mi wala lingda kata gaji keren kata gaji kuat kam jangu kampoi sana wala lingda ki para pengai hakan ka step wala kaliang jongang lapan kren ni ka kin ke jong play yo le se ngamla ban ai happy hakan ka step tela dang ngamla ban ai mo tang ba ya sha shibir hakan ni sen ka barsen one pet kuma pet une rong ba na ka ye ini apa yang nak kirim ke jong play? Ya kabangala kedau mana nak kitab kena besar benda kondong kalau bakat sah. Hang ni lah tu ya paling jongi hang ni po. Ya kena jingkot ke jong play ya way ubriu lane orang bak sipai ubade Gideon. Balai bau play ulakot ya Gideon. Ban mi syakman. Banyak lam yang ikut Israel, banyak lek Persia, ya ginong median. Namar balai ikut Israel ngitip pakai riu kikun kijong play, haga bau play ulah kerpang ya ki nap dan jong kita iban riu baru jong kita percaya. Henry wala gilogi riu kalau jing kerpang jong play, nakapur sekapur. Kidai ki briu ki pankanya ka hukum ki jong play ki bangko ngo ya ka hukum ki jong play ko lar manta sibit la pankany hangni ru kelale pop akabat jong play dein berkata kata play ula ai haki ti jong ne median dagi bunsam ban hangni kila longkom ki brau ha khmat jong ne median hangni ki khun Israel kila sautu ila de bagi lale pop akmat jong play dei nomor kata kadau bagi syak long kum ke berau akmat jong ginang median habagi la linyar habagi la khot kat pat jong play kala phai kmat jong play habagi la kala ka bamon o play ule sneu ya ka jing duai jong ki ba kiu sa jong ban hang ta o play ule sneu ya ki ya ka jing duai ki jong ki o play long o play ubam ju thau ya ke jing palat jong kun reu ubam bahkan rei ke jing bagi jing snei ko ma ka tim jong play kong kom ta o play le sneu bat o yo yo Gideon ubai song ha ka we ka yin basa hanong kendong kat ba udang camp sok laong ka jing to khana ta ke tim ke jong play Obala buri yang ada nak kijing setting yang kini kena median. Agal try la pau hau bat long hau. Try undon ringkat bat melong ubriu bersena. Kadang ada kijing pasiau jong do angel. Gideon te long hau kan rajota. Ladau try undon ringkat bat ngi balai te kene kala jia bat kala ngat hangi.
Namar babaro si kata utray wahangi hagak ti nong media. Gideon ulong hau blay. Hang ni kadon kendiat ke jing tenjuk ke jong Gideon. Laga day em ke jing kot ke bisa jong blay. Gideon hang ka pon ulong hau blay lada men pen im ya Israel laga ti jong a. Komba mela malakren ngantes kendiat. Ha kami ngan bu ya unyu lang brod ha kane ka kentem. Balada uta unyu langbrod unjihi bat kane ka madan kane ka kendam hang dia saudong jone usyo kan rakhyang hang tangan tip bamelong ublay hada kami ula bu kumta badal andal Simon step handa boleh pay do unyu langbrod ula shim do usyo langbrod bat hapalo kruwait hang ta laong ba ka ka dapum basik pelai hang ta uble la pen pang ho Gideon lau ngai ne Gideon umpat hun tang kata ulong sesin umat ai bagi jing bitar jo me ablay kan ngat hanga ngan ten yu ya me sesin ai ba metaramet kan bu kum yu ya no yu lang brot un rkhyang bagai kendeu kan long jihi ulale gam ta balasan step kalong thik gam ta unyu lang brot urkhyang mereka kena uji. Dai nur kata-kata hang ne ulah seu thu sai pada ka jingkhot ke jong blai. Banle na ka banta ka buram ke jong. Kau mau blai udah dekat ru Gideon apren jong jingale. O Yesus Kristus ukular yang aw yang i ba undon apren jongi. Hagi tma ko jam bersem ibaringi dai banyale agar ke pertai. Atau ingin scam ne em bau Jisu udon rekat bangi ngata ngang head scam ko para boy kano ka kam ke bengi persang banle Jisu udon rekat hangta blay bat bau blay jo ba jangi udon rekat bangi habangi le ia ka kam ko jango hen bar kata hakan ko por ke para boy ngakwa be am jimbo dangi ngelong kita Gideon ngom jam sem kiba senrang kibom khawe kiba tur saprang kiba senya agelam ke jong blai yang dai be setting apdeng jong ajele hanreng de ban tur hapdeng jong katma katuroi ka bangin put hagin ki si jong i menta kalong ki ktin badana kor bangi kren ki we ki kamba bha bagile ki jinglong jing em babhang be ban pau sa ki we mangi baro ngelong kita ke missionary ke bagam sem ke ban put ya kata turul gospel haki snong jongi haki dong jongi haka jalla jongi haka ri bat haka patai hi baro kowe Surkin yai sawa, kuram yu try kan
Jong u men sim rilum ba it jong Henry Shaw amen la nang kenja rilum kasih Israel diambil sendu juta Shari nong way Lajan arpuk Islam Kandon bagi Sha engin Shem Samuel uyam lenyar duai Namar la kere Namar kajaj benre Tupai toy sutrai Trep giblay tala Israel to yang minta Asya ay kasenduk juta Kabalang menang ya syapran Nasibun kislam kang don syubat gi Shari nungwe Ku Samuel to me Gimen sim kabalang banki Tonen nerger pato paik mat syutrai Hilik isi bani em Dong kisi lo shisha Bani mayo siang nei Dap tam ga jisnil sudah Halakari ne shawepan La evan shem shu ya ta jimha Bali shisha kum ne moka wanja Shano jisuk tang jin yale sudah Shano eden menor kadon mentang Abdimat ay hangin Ya jing gitar jong me Tok luk yang itray siya lade Shano inle, shano intay Amano yang iban ram Habag ine man kasni Hajin im jong ikila Gijing lebor para kenja Bat na barute haka jingma Shami utray ngikrik ikmat mentang Satang lamig utrayangi banda Jagan ribala not nilong mentang Tuan mami able Nanda bojing isne Hanuin boy syaka nanle Tungin yang no kolok baro Ya syahal yang ujisu To ay nimbat rukabor Leng baka terteng jongku Wanut teban syu yang marway Kabor jong upriu kendik kandu Bor jong utray te em na lay ru
Tuhan Tuhan dia utrai Kat padang lapan syam Kat padulong ubah Seulang Dry nong bu nong thao bát tông pin long ya ki a baro the jing per kat briu la champang kum do ken kala ban lo Mela puyo breu ha lor baro Anlom kin rat ya baro Mela ai kabor bat ka jingsta Pansan syar ya ka pertei Kerpat yang ina markata kalong iway pa iway sipor tongin yaklet no suwai ki baladep ngin empat ya penlek jingmut ne perkhat ya ki manangwan ngin ken mau tang ya kene ka way ya kene ka por bagi don hakman ka jing don rengkat ka jong blay ubakni lenti yangi bangin ai hau ya ka jing syakri ka bahaka mensim bat haka basisha utrai ji subai jongi man bau dang don na ka perthei ka jiwan long briu jong u ya thu yang ye kata wong ublei ulong mensim te ka dei na markata ya kita ke ya syakri ba ya mani u ban ya syakri ya u haka mensim bat haka basisha naba uparu wat ya kiba kum kita kiba ya syakriu
Kabentala ni kakubor na kaktin kajong ublay. Kabangidon ban sengap ban syaskor hagani kapor kadai kabangila ban syam haga kitab kajong Ecclesiastes kalanong kabakat ar bab kadekot kabanengkong. Kabayat hu yangi hagani kadekot. Baka badon kam tam haga jing im jong igi briu baro hagani kapertai kalong ban ken mau yau blay korkit Bandung kelet yu habada lei kabadon kam hagajing im jong igi briu baro hagane ka pertai jalong ban ken mau yau blei bagaktien ublei hagane ka dekot ka ongkum ni to ken mau ru yala unong kau hagi sengi ka jinglong samla jong me kat ba 4 wan kita kisngi basniu bat balajang kita kisnem haba menong ngam don kajing sngau bha hagi to ken mau ru yala unong kau hagi sngi kajilong samla jong me kat bom 4 wan kita kisngi basniu bat habala jang kita kisnem bamenong ngamdon kajing sngau bhagi kaktin nong khao hang ni para bangai bai kamut yau blei kaktin nong khao kamut yau blei ublei jongi ubang itu yau dau Yesus Kristus ubau trai ubalakam kenti yang ni kum lagi jong da kajing sius pa jongu da kasnam kajong Yesus Kristus kaktin nong kau kamut yau blei ubau pa bai jongi bat kaktin samla pat hang ne kamut bat ka kentup om tang yaki samla handrei ka kentup yaki briu baro na du kikna kisamla kirangba bat kitemen kikro kente bat semrang ngila ban keli ya kena gajing keli balai ublei ukwa yangi bangin nubit ban kelet yau henrei bangi dei ban yai ken mau yau kadau baru para bangi bai kalong namar ba ublei keng batang ublei ulong utenrai jong ke jingem utenrai jong ke jingsuk utenrai jong ke jingkemen bat utenrai jong ke burom bom jiukut ka jong nga ba ka jong pi ka jong iki briu baro ki balong ki jingtau ki ba koridor ki jong Larangi pai kendiat siaka kitab Ecclesiastes. Yakan ka kitab Ecclesiastes laju tip yaka laju nyau yaka bagadei ka kitab jong ka jingstat. Lani ka kitab jingstat. Balangi bayakan ka kitab latho Daud Solomon. Latho Daud Solomon. Kabas ngau tenat habang ipune nakani kaktin kabakordor ka jong ublei kalong bahaka por bau Solomon udang im dang yat hasenda harangkat badublei kabau Solomon udang kenmau kendiang ya ublei bau Solomon udang don ka diade ka bajan ka babha badublei haba ublei ula keli ya Solomon ko Solomon pan nagajing sngau bae ublei Solomon wong ko Solomon pan ka ai mekwa bangan ay be o Solomon ulapan ya kajing stat kabaken jablei baundup nang dupla ban sensyar ban peniat baik peniat hok yala kajong kajingim bad ban ai kajing sensyar kaba hok bad kaba baik ru ya kajak beri Israel hakaba ublei ulajit ban penlong yu usin
Namar bau Solomon ulapan ya kata ublewas ngau tenat ula ai hau Solomon om tang ya ke jing start Henry kumbang utrai jisu ya ki bawat suai ka himau blebe ka hok jong ya kiai baro sa ai lang bat tamru badu bleu ula ai hau Solomon om tang ya ke jing start Henry ula ai ya ka spade ula ai ya ka bor bat ya ka buram bru ka bakrau kumusim Henry para bagai bai kan long ka jing maham yang abat ya piru aga de ka bor haga jaka ka bau dei ban sngeu yau blei ban yau blei ban buram yau blei ban pen sngeu bhai yau blei na ka banta kita ki jing le bha jong ubaro yu Solomon pat ulas siu keliang pen ban hau blei da kiai ki basmiu ki bala penjak buram yau blei ki bala pen sngeu si yau blei ulas siu keliang pendan da kiai ki basniu na ka banta kiai ki babha ki ba ulayo pediang nau blei kani ka mensim bom sngeungu bat ban siu keliang da ka basniu na ka banta ka babha kalong kei ka ba isi ka ba don ha pedeng ki briu compare la da ka dei ka ji dei para briu bat kum juru hakajia dei badu blei Solomon hakane ke jinglong uya pher bak labak nau pa jong David uya pher bak labak kumbaya pher kami ni bat kasemi David haba ulayo pediang ye jing le bha ki jing kerpu ki jing snei ki jong ublei udap da ka jing kemen udap da ka jing sngeu ngu udap da ka jing sngeu udap da ka jing sngeu buram udap da ka jing kemen ba ka jing sngeu ngu tam ya ublei bat u the sei dala ka do nut ka mensim baro banyaro ya ublei bat wong ko mensim jonga to kerpu ya utrai bat baro kabahanga ya ka kerteng baku jong go mensim jonga to kerku ya utrai bat wat glet ya ka jing lebha jong baro bangi kum ki khun ba i jong blei tungin ken mau bat ngin da syarai bha yaladi bangin num long ki bam sneu ngu ya blei bat ki basiu keliang da ka basniu na ka banta ka babha kum Solomon husiar fikir syarai sumar bhai ladi yit bhai ladi para bagi bi kat ning ila long ila man kat ning ila roi ila par kat ning ilong ko mang ilong mentang kadai da ka jing isnei bat ka jing ai ka badap kerhai ka jong blei ngila dei ban sngeu ngu yu ngila dei ban ai buram yu ngila dei ban pendon buram yu hakiai baro hakane ko perti om kum Solomon ri ai bangin long ki badap da ke jing ki badap da ke jing nyau buram bada ke jing sngeu ngu ku David na ka banta kiai baro ki babha ki bangilayo pediang nau blei wat kret para bangai bei baki jing ai babha baro syaka jing ke jongi ki wan nau blei haga jing sarong haga jing sngeu stad haga jing sngeu riuspa haga jing sngeu don bor badaga jing sngeu don buram Solomon ula phai len det no blei ula kelet no yau blei bat nyau kor nyau buram shu yo ula yurot yak yang ki hukum baku jong blei ula syong kurim yak ki ken thei nong wei bat ki bom ngai blei ula em langkar thala thaling udon
ya thu ka tin ka jong blei jin nyau spa ngut ki madei lane ki tengah kum ki madei bat lai spa ngut ki tengah clear si hajar ngut barofai utau deu Solomon yau bau bleu lai ke jing stan ya ka spa ya ka bor ba ya ka buram bat ki lan ngut teliu wat hai ba ki jing ker khu ki jong blei jin long kum balong yau Solomon Hakajaka bakin ring yang ikam jan sau blei bakin penjengai no penbad yang ina bakin penbelat pendai thado penman ya kajinya dei kabajan kababa bat ha kajing so scam kajing ya i kabamar kaliang ulapai kmat sagi blei tau bat ula ai tilut laga dunut kemensim baro hagi ula penle jingmut jim perkat bat penut bor sibune banwat yagi jing sneu ba baro baga perthei kala ban ayo handrei sengah para bangai bi hang niru kapau ke isnei ke jongoble Haka bakut usul manusiam bagi taki jing pensngeu bah ke perthei baro kajing start ka bor ka spa ba ka buram perthei baro jilong kum ka babe ya kaleer kalong kum babe ya kaleer ne kum babe ka miau ya lau jong tedong bom yo satiaban bat kim mentoi ei ru Kimla satiaban ai ya kajing suk jing kemen Kimla satiaban ai ya kajing singai Kimla satiaban ai ya kajing scam bat ya kajing suk jing hun mensim ba shisha kiba kajingem ka bakordor ka don kam tam mbidu ya ka kalong kumaom kajing ruai bakan jaman sim jongi cium ka perthei ngaladi jing sliang kimla pendu kiwe kilat ngalah persang kim yarap ru usalaman hakabakut usyam ya kene ka jing shisha bakalalong ka jing syam ka bakrau tam hakajingem jongu kium ka perthei ngaladi jing sliang kimla pendu kiwe kilat ngalah persang kim yarap ru Walau Solomon nulak klet ya ublei Handrei ublei pat umla satia Ban klet ya Solomon dan lei Ong ublei ya kibau ij Kakemi kala ban klet elenjong pun Bakatum halapane Handrei ngamla ban klet mangayapi dan lei Hashem Galilaya, you bring umain, kayo antun kita, kawe kakin kay, nagkasyong Samaria, kalayo bandi, kaunutwa. Jing trang baro ladu sirta Adoy nandiki bayam chong mitra Gabag say sha jing Bong jing kenwan Try ato ay nandi Gilum ba in
Hosanna, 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 Yaro Yublay, Yaro Yublay, Yaro Yublay. Ulong Yublay, Madam Traki Eki, Ulong Yublay, Madam Traki Eki, Ulong Yublay, Rajam Hosanna, Tongin Hosanna, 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 Tongin
burong daging star baspa jingerku bajinjo bajina Ya utolong kabar kaburam jing start baspa bajingerku Ya utama song halo dake la dake Ya utolong kabur kaburam jing star baspa bajingerku Ya ukabalong dake masyong adake Utolong kabur kaburam jing star baspa bajingerku Ya